ka Synod College Shillong limba ka Department of Sociology menta ka sngi ka khat artarik unailar arhajar arpuar. Kum ka jing Rakhe ya ka sngi kerpang jong ki samla lani ka World Youth Day kala pelong ya ka jing ya rally ka bajai-jai ka bala sedang nadu dinam hall syariat samthia ter-ter. Habayakran baka Dr. J Lingdo ka balong ka coordinator jong ka college kala ong. Ba ka jing temu jong ka ni ka rally ka long man pinsngau thu pat ba halor kiman ki ba ka jalla ka ya kendo. Kala ong baka college ka badan lang hakithan jaya ko sngaw diaw na mar kini ki jing e. Da ka baka daw baka ni ka rally ka long kum ka jing pinsngau thu syaki khna samla. Bakin long ki ba ya buram mar kalyang khlam na khen ya ka jing e pher la da dei ki bana bar jalla neutrashnong. Bat ban kyarru na ka jing di buat bat drugs. Di kajing kemu jong kani ka peace march jong ki khna kalong ban generate awareness ban pin sngo thu shau pat ba bat shangi hiru kum ka college shaphang kajing ki issues ki ba ngi kan du aki port ki ba komenta de southly na kini ki issues ki ba ni kwa bangin focus ba ha kani ka celebration kajing Rakhe ka jong ya kani ka International Youth Day ka sngi jong ki samla ka wei ka long ba ngin hikai yaki kumno bangin buram yaki bala he bala san namar ba kani ka de ka ba lahir ba ha kani ka juk menta di ngim kwa ban yo iya kata namar bangi smok tho ba nakini ki bala he bala san ki bon ki ki bangi don bangin learn di kawai ka de kata ka issue bangin penkan mau biang ki khna ki jongi ki khon samna ki jongi bangin respect bangin buram bangin shashkor bangin learn nakini ki longshwa ki manshwa kabaar kalong bangin draw attention sha ka jing sneo ka jing pen sneo ka jing jong ka jing di boat ya ka kiat bat ya ka jing million pound drugs kini ki jing sneo ki ba ki bang yo I ka bala spread ka bala long so rampant hakani ka society ka jongi menta ka sngi ni syap tiang nak benta ki khna ki jongi ki kon ki jongi bangi kwa ban pen kersiau yaki bau ni ulang ban pen sneo bat uban penyap ya ka jing em ka jongki bat ya ka lawai ka jongki bat ya ka jat ban riau hidu bra away ka point ka balai ka bangi kwa bangin focus ka long syapang kumno bangin ya imsuk imsan hakani ka jilla ka jongi bat khamtam hakani ka neighborhood jayau mau khar ka bangi kani ka college jongi ka don ni yo small hakini ki sngi ki kuar ki bladap syapang kani ka jing ya show ka jing ya bamya imsuk imsan ka bapin sngosi bhayangi kum ka college bat ka bala akta jor hiru ya ka jing function bat ka jing trekam jong ka college tingi kwa lingba kani ka peace rally ka jongi bangin draw awareness ya kata bangin pinkan mau bangi de banya imsuk imsan mde banya le event pathar yano ru kiba one shani ki neighborhood ki jongi lau casino da karne u priyoru ngide ban treat yaki daka respect namaru bele la thawi ngi bin long kumchu bat ka basauru ka wei ka jingthmu jong kani ka celebration ka jongi ka long bangin stop ya ka bullying. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.